ka por kala abyang ini sedang no ya kejing syakri jingi yublai hakani kena opais ngi hapaning kong ipon pau jisungu yublai ya ka bau ladon kan lempat ngi kumka penturum kra district union hakaji lang perkat kam ke ba menen kesni bat kumju hakajing sempat ba ya ka bangilayo menen ke janmiat bat hado kani ka klemat ke ba mentah nakaliang jongka pentum kra district union ngip yang sobha ikinong syarabi boro apo ke district jadi dekat ke komiti balang jongki balang boro apo ke district bari api ki prabi boro ki bon nagi balang apo ke district kumju yaki weipat ki prabngat nagi weipat ki balang ki be don rengkan lembat ngi han ki jeseng jongka pentum kra district union ke bakat lai bleon kurku pada undang rekat lembaga syikri baru ke begin jo lemba kene kepor. Kaketian kejong play ong toyoro yu try to aingo yu try naba ulong ubabha namar kejing snai jong u kaya ini junam. Ini petang ya kejing syakri kejing yu play dang mingirwai lang kejirwai nabar keban ruspa arfupra toyalam trai babha yang ikikun samla kinong pop balarem bat baswai lengba jing baro tang hame aingin sno lamengi syaburam jong metrai badhadin blakot kene jingwai lapen beg yai
Mrs. Mebelen Yopniao, Naka Senior Society Golflings, in Sailam Hajing Pulian Kitin Play, but Banbo Haging Dwai. Kan number Jingwai Bandrus Pa Afopra. Yalam Bapa yang hikik pun samla kinong pom alarem ban baswai leng bajing ebaro dan hamil angin snow lam yangi syaburom jong betrai lenti jing ya jong ye dap jing slew bajasi try ba Amen. Tangi pai, jing ma ba trem ki jing dum ya ikatam lam yang syaburom jong betrai anda jing lawai in your shong bat betrai jing suk jing en yin shem rugerhai Akari bapernai long mame gajing syai lam yangi syaburom jong betrai Shwai bang ilik shikajing duwai, and puli kat tu kat ni nak ting jong blay, ya bang ilaban sham, nak ting jong blay nak shiu Paul ba ar shiu Timothy, kalau nong balai kat khat sao, kat nyau, kumju nong Matthias, kalau nong ba nyau kat ba ar sao, kumju nong Isaiah, bat kumju nong Proverb, kikan tien ki ba ong kum ni. Henry mame tu yai ne ha kita ki e ru ya ga ba melanang bat ha ki bala penget scam ya me da ga batip nano melanang ya ki bat na menang khlung melatip ya kita ki jing tho ba khoi ki bala ban pen start ya me sha ga jing im da ga jing net ka ba ha u Christ Jesus ka jing tho baro ka long ka bala persat man siem da oblei Bat ka bamento ya ka jing hikai, ya ka jing sneng, ya ka jing penben, ya ka jing penmelien ka bahok, kanang ba ubriu jong blay, unyo long janai, habala pendap yang ya u, sya ka jing le babha baro. Dia manu baro ubas ngawi kikitien jonga, bat ubale ya ki, ngan harai ya u, gom ubriu ubas start. Ubatay ka yeng jong u halor umau siang. Wat ki samla kin snoluan, bat kin snol that, bat ki rang samla kin kalon khot. Henry kita ki ba up kmi ya utrai, kin pen thamai bor, kin hair shadrong,
da kitab niang kum ki pukni kin mare bat kin om sngo that kin yan bat kin om sngo luan ti ulahi kai yanga bat ulo ong hanga tu ka donu jong mi kan bat yaki tien jonga sumar yaki hukum jonga bat tu im tu penyo ya ka jing stan tu penyo ya ka jing shampang wat kelet ya ka lemni wat phaino na ki tien ka shintur jonga wat eno ya ka te kan rikhop ya mi tu ye ya ka te kan sumar ya mi tu bling ker khu ya pule ka khti ma bashashkor ti le la jing do wai ku pa jing ba mneng long ba khu ka kerteng ga jong mi wan ka hima ga jong mi long ga man ga jong mi ha khndo ba mneng ni wani ka ban ai nu ya me sa shi sen pan kum ki khun ke ba e ke jong mi lamar ga jing e pa ka jing kraw ba mayan ba le ga jong mi ya ka ba mela darangkat ya ka ba ri mela sumar ya ka jing em ke jongi ka pangilong kum ni kum pangilong hadu ka ni khlip man trai ba e kum ki khun samla ja ka pen thor kra district union ni wani ka ban ai ngu ya mi nama mela darangkat bat ka trai ba e ha ka jing ya len ti ka jong ka khat lai tali ki snem nilaya lenti hapadeng gajing pentelon ya ka kam ga jong mi ngiyo sngo ya ka khti ga badan bor ga jong mi ka bakershan yingi ki khon samla ha ga ju penyar ka gospel ga jong mi hoot ki long ki khon samla ki badan shibun ke jiduna shibun ke jing talat henrei mame mem shimla eno ya ka bakum kita ki khon samla mela sei ya ki banyakit banyaba ya ka kam ga jong mi trabe it kumangi sngo thu shisha ni em ka perthei ka badap tang gijing gijing sngo bha ki jongka ki penthame ki khmat jong ki khon samla ha ka penlong yingi bangin kelat no ya me shipor bangi pen pernya ya ledi ki e bakan ka perthei henrei ka buram ka jong me ka jing ka jong me mem shimla no atrabe it me yai sei yet ki khon samla ki badan ka ta men sim banyaket ya ka kam ka jong me kini ki e baro ki jalong de na ma women sim ba kho jong me udang yo ban trei ha po ki donut jong ki khon samla trai ji su bi ban ngi scam bagani ka jo ka sang ti ble ka badan bor ka jong me kan lang yai ri kan lang yai sumar ha ki sngi ki badang wan jong ki shakri ki jongi ka jing penyat ki jongi kum ki khon samla ya ka kam ka jong me bat kum jo ru atra bi ngada duwai ngada karpat akhmat ka jong me sa shi sien pat ba ka jing em ka jing im ki khon samla to ai ba kan long ka jing em ka ba dei dor kat kum kan ka man ka ba khot ka jong me kum ba ka tien ka jong me hi atra ju su bi ka long ka nong rim yengi ki khon samla atrai bi it to ai ba ling ba kan ka thim kan long ka thim ka panum kut no tang ha ki sau kan ro jong kan ka yeng ka kan tang ka jong me henrei kan long ka e ka thim ka ba ban thau thmai ka jing em ka jongi shala ki jong ki yeng ki sam ki jongi shala ki jong ki jaka trei ki jaka ta ki jongi shala ki jong ki jaka puli jongi ki khon samla trai ju su bi e ka tien ka jong me hi atrai bi it ka long shisha ka ta ka sharak ya ki kjat ka jongi ki khon samla ni so tho atribe ela da kam de ka tien ka jong me ka batpe iki kjat ka jongi ngendom la atribe e banya yeng banya le ye ki ni ki but hap jong bamman uba persang atribe e ban penhap iki khon samla atrabe e ke jing pensoi ki bawan ha ki bapun rukam ki bangi mat hala ki jong ki jing em ki jingi shimat hoi trabe e ni duwai khmat ka jong me to ai bo min sim ba kho jong me unyan lam ni ki donot ki jongi bangin sngo tho atrabe e bangin kan ma ba ka tien ka jong me shwa kan yo jaka ki donot ka jongi bat ba bangi mi shka prathei nin kan ma ba me men long hashwa jong ka wei pa ka wei ka sanjam jong ka jing ya len ti ka jongi khanang ba me atrabe e me e yangi kata kalenti kabakum no ngi di ban yat kabakum no kata kalenti bangi di ban kiar namar tribe e ka prathei ka pet singi ki khon samla to ai bangi hi tribe ingin long ka khubor na ka banta ka jongki what I try just to be e bakum ki khon samla ngin long ka jing mau jun thot yaki tribe e henrei to ai bangi long ka khubor ka babahan na ka banta ka jongki ki pet ki bnya e ka jing em ka jongi try just to be e la da ka khtieng ka thle ka jongi la ka kam ka jam ka jing ka long ka bam su bahaya ki ngila long lupa ki mau jun thot na ka banta ka jongki kumta atrai ju subi kum ki khon samla ngi duwai khmat ka jong me te penjan na ye ka jing em ka jongi bangin long te ki khon atrai bi ki babat scam ni ka tien ka jong me ki bam
puli ya ka atribe it khnang ba gajing em gajangi kanlong gajing em ka bayat kat kum gajing hikai na ka ktien gajang me tribe it ya ka bakum kani ka por jang ni gajing shakri jangi hakani ka no phai jang ni ga sngi ngidu ay khamar ka jang me na ka bantau shakri jang me usban sa yeng ya ka ban khu sam ya ka khu bor na ka ktien gajang me isin a atribe it man kar khu man dan ringkat bat u atribe it baka a baro ka ba mi na ka center ka jangu ka nalong ka jing bam ka bakan jaman siem ka bala ban te pat iki donut ka bater khong ka jingi baginang la atribe it ban yo amat ya ka ta ka jing pentingan na atribe it kat kum na ka ktien ka jang me traju su it ya rap ingim ki khon ki ba it ka jang me to ai bangin da mi na ka yeng ka bakan tang ka jang me inom mi tang kum ki bri ka batali henry ka badap do men siem ba khoi ka jang me tribe it ba kum ka ni ka por kum ka ni ka shakri ka jang me hakani ka clip mat kam nang shisha tribe even pan kat kum ka mon ka ba khoi ka jang me henry ka ba de tu pedang ka bam de tu nang isin even hikai ma me namai kini baro ngi bo tingi pan ka kerteng ba thyang tam ka jong tribe nong pan em jingi u Jesus Christ amen. Di penpau je sungu yai Mrs. Mebalen ibala pendap elok jeng penta ya kaban puli nak tinjung play bat benbo jeng tuai beliau nak kerku ya fi aga jeng imjung fi ka baman nak singi tikane ka por gela poi sakoi pat ka penta ya kabang inyo ban lom mi ka jaingo dak bangi ais ka kam ka jung play bat kat baki oshas kidang lom mi ka jaingo kidan atli ki jeng wai kerpang kabaningkong nak standing choir jeng Pathum Kra District Union bat ka baar nak senior society lom siap pada harian baladep ban lom ni jaingo ngasubha ban khot I wen kitam san nakabalang presiden Pathum Kra ibolong ro kejukupor sekretari jongka silor lom prestri itam san sim lungap in doi pen ketang I jaingo Ahmad Joplay.
in saja long kem da na ki jing tho ba la shan na men ba rem hom dan ka we ru ka ba la ban ai jing pen em na mar ye ki la tho the jing start jang ki bri min sim ba yak kim la ban ka si ki jing ya thu lu ba ki la nan yai ur lo jing tho ba kun la nan yai pen de ular hu le kim ju shu long le no ai shi sha kim sa ja long klem da pe ki jing ya thu lu ba ki la nan yai ur lo jing tho ba kun la nan yai pen de ular hu le kim ju shu long le no ai shi sha kim sa ja long klem da pe na ki jing tho ba la shan na men hin dai om dan ka we ru ka ba la ban ai ka jing shai ban kyo ya ka nan ti ba ti ka sha u play on da jing em la wai a per ki jing ya thu tu ba ki la nan yai ur lo jing tho ba kun la nan yai pen de ular hu le kim ju shu long le no ai shi sha kim sa ja long klem da pe kim sa ja long klem da pe kim sa ja long klem da pe kim sa ja long kim sa ja long kim sa ja long per thei ba lo kan wai lo kim sa ja long jing kan jong ka lem ba ru kim sa ja long ka tin jong ba kan yai ne kim sa ja long ka tin du play kan sa ju no
nghe tuổi cuộc ba chung yêu bà hợp neng hakale cái chung shakli chung yame hana cái pon no phai sngi yoru yakale galat ban ai se kam ko jome na cái chung kerku kyo bon sertap kyo memela kerku hakale chung im ko jongi kini cái chung ai cái chung atrai kilong cái chung ai cái baret hatu kata habai du jor ba cái chung krau cho cái chung it ba cái jome ba cái chung ai cái jome yangi hakaba me mem sim la ban nuan ban pha ela jong khun jome u Jesus Christ ban wan shak ka pasai ban siu ban yap hlo jo ka ding phna na ka benta ban siu ka kuna jong ki brio ki bachat per ki barem gitwai ablei bam ni steven kerkhu yakini ki jing ai lagi long ke baret kat no garu hendai ai balang ba ki ki jing ai ka kam jong me leng ba ka penthorom kra district ce union kana ya shaprang kham tame ablei ban khat yake bun ki min sim shaka jik penim jong me kerkhu atra yake ti baro yake la no shaka ke jing ai bangim bangi ngem nang ngem tang ban ai ka kam ka jong me hendai wingin ai ti ru yela ka jong ka jing im na ka benta ka burom jong me idwai ru shikan tien na ka tau shakri jong me wadang ka benta ka ba krau ban ai ka khubor ka tien jong me han ka por ki jing pen kre ki long ka jong ubrio hendeng ngis kem ba ka jing penjanai baro kan wan na ka khet ka ji stay jong me ka khubor ka shakri jong me op sngo peng jong i kan long shak ka khubor ka wan thau thmai ya ka jing im ka jong i kum ki khun ki jong me dara ka ba ka jing shakri ka badang sa leng ba chu ka sngi hi baro ka wai ba lenter ki sngi ki jing im ka jong i kad ba me me dagi bin ban bu yang hasla chung ka perthei ba kum ki khun ki jong me ngina la ban ya shaprang ya ka ban shakri ya me shash kore ki jing duai chung ki nong pom ma bru ki pop chung ki buon na bai ki ni baro ki dam ban ki pan ha ka kateng ka jong utrai u nong penim chung ki Jesus Christ amen. Tin ka por gi pan pau ju sungo pat ngai khublei ya ka standing choir jong ka district union kum jo ya ka senior society lam siap ya ka ba phi ai hangi gi ni jirwai ki ber pang hapne jungi ka baningkong ka jingi thulupa kilana ya urlong bat ka baar ya la menga sa Jerusalem kilalong ki khubor nang ta jungi lang baro ki badan jeseng But I balang mag khubol mag jirwai kalong ka jingir khulang ingi baro ki badan
hakan di jeseng beliau nang kerku yafi ki kon samla bat beliau na yai Kristian ban ai bo yafi hapring kisngi jom kerja ai lenti kum ki kon samla beliau unri ban sumar yafi ba pinangla ban ya chaprang khamtam hakan jemput menai ke kubur jom jemput menai ke jom Jesus Christ lamba ki sur jingwai ki jom pi tehna ke por ngi lapoi shawai pat ka benta ya ka bagin yo snyo bat ban sngap ya ka kubur na ka tien jong play na i Reverend E.S. Imsan menen hak jilang perkat kam jong ka thum tra district inin ka bakhat lai nila pedang ya ki visitors sakan di jeseng pat ba bat kumju hani ka por nga pedang subhai fi pastor ya ka jing pedang jong pi ya ka baka pentum tra district union lembaga senior society lem siap bade dor ka lembat ngi hang di jeseng pat ba ka bakhat lai jong ka union beleun kurku lembaga kubor bang di osil ba jong pi bat kan long ka jing kurku lang ngi baro kum ka union bat ya ki permi bi baro ki ba don di jeseng kum jo ngi suthu ne jo ka balang ka don ro ka live ya ka ba penyo sekian pi Kristen ban ngait ban ka kubor kan long ka jing kurku da jong ki lang baro bat ni suthu ba i pastor i waran kat i kurim ba i khon rangkat i perlok jengi i pedang subha i phi sing jeseng pat ba ka bakhat lai jong union bat ka jing don jong phi ro long ka jingan ba ka jing ai mat siamingi kum ka union hi baro ko we ti shwab ngin yo ya ka khubor na kitin jublai lang ba i Reverend E.S. Imsan te sikintien nga kum klet i pastor Imsan i de bapet bakmi yaki khnai tiliki balang hapo ka tengah district ban bahap ro hapo ka shela prestri te akbre bat ka jing penitho ka bakham shai le si pastor isa le ekata te shwab ngin yosnyo ka khubor nbai Reverend E.S. Imsan ngin yerwai ka jirwai ka ba tangst khat ka jirwai ka ba sispa life opera banwat ya ktien jongme atra yarap enga habanda shem yujisu unong penem babha ulong ublei badon bor ban sna ya ki jingpang lakrau ka pop ka jonga ban penduk khod unang ka jirwai basis pa lai pupra bad hadin ka ni ka jirwai i pastor i sesemi ka benta ka jungi Ban wat ya kak tin jong be atraya ram yangan apan dashem yuji su unong penim papan ulong ulei badon bor banstaya ki jingpan lakrau kapom gajonga panpenduk Tungin pendam oplay kecil doai, ini doai. Aplay beruk pau ujungi apa pening. Nyimlak klem lepen pau kecil sungu ia mereka kelemat. Bengilak mana don langkum ni kena kejeng ke bagentang ke jome. Bat ka bentar ke becepok jadi kejeng ke bagentang ke jome. Benginyok banyamani banyapan crowd. Ia ke kerteng ke bakhoj bat ke badon bor ke jome. Kenrat ngai ngu ia meh kena ke poru. Memelong lami long jong syakri jome. Ya ka bani sami ka khobor ka ktin ka jome. Ablei syakri jome ulang tang ubri batulot
bom dan naladi hinri ujuyai kami ya kabor bat ke jingalam de tang namihi tu dan dekat lembat u kenika por bat ka khubor ka banyo ban sam bat mengiru ke bas ngap di basas kor nin ma de ke jingir khu ke jome ling ba ka tin ke jome long dekat lembat ngi kenika pon dek bas dang ado bangin sapen wai no ya ka ni pan ke ne baro ka kerte ke jong jisu belong no pedem joge amen. Teman mesan Esmar Bajang, balong Presiden juga nikah. Pentorum Kra District, CE Union, jongan nikah jingseng pajba kabakat lain, hang ni hakabalang halum siap. Kinong kitkam jong baro jong nikah CE Union, kibadon nikah por. Ia pergi pastor kepada kapor, balong henman, balong rok nikai juga kepada kapor. Ki para ki biar terilang, kita men masan ki badan boram ru ki bidan neklimat. Ki long pa juga balang kejogi, ki dekat juga komiti balang, ki long kami ki long pa ki samla kamtam, jong kena kecing seng. Ladadan kiwei ru ki parabi ki bomdai nya kenika district. Ia don lang hani klip man chung di kecing seng. Nasngau ia kapan ai kublei nak nei kapor nga bukan sim ni kabu. Ban ai kublei senam thamai besuk bakmen. Yang hilang baharo. Hakan klip man. Haka kerteng jong trai jogi. Uji sukres. Ai ngo yo blei udang penyo ingi kena kelat ia kapan mani yo blei. Ban ai ke syakri ke babahatam Yo blei jogi badap da kecing Belai badap tang dah kecing bah, ubah map ini badap dah kecing senai, haki por baro. Aing ubelai kini kapor, mengiak banyak dan langkum ni, hakan kejeng, kebakan tang kecing ubelai. Ngapan pau kecing sengongu, Presiden Temensan balap yang subhan kapor. Yang ngarengkat ilok ikon berkibahing sem, kibiar juat lang ni bersenran lang, banyak dan akan dekat Kliman. Nak liang jongar kat kaying, kat berkat pastoriat ke Bangatrai ke distrik Tengger. Ngawan rai ni ke Cingkublai piru. Ha ke cui ke Kerteng, ke Jong Trai cuin. Uji sukres. Kublai Shibon ya ka CE Union juga Pentorum Kra distrik. Kabalakan mawe nga kan kapor. Ban ai banta. Ban ya sam ya ka kubon ke ketien ke Jong Ublai. Ublai nam ta kaburam ke Jogo. Amen. Ki parabi habang apik ia kena ketim jongka jingeseng CE Union jongka Pentorum Kra district ni ka baong ka ketien ublei kan nongrim ki samla kristal kumta ki jingmut ki jipat khat ki jonga ngala tuai chublei ka ka benta ka bagi dibani sam haini por klimat anam kwa ka ban ya jingai halor ka ketim ringan sim na ka wipat ka benta kabanya day bagi negara tiam, kata kalong negara segi jong apostol Paul sikit long kalasai, kalau nong kabalai, kedekat kabakan rio, segi jong apostol Paul sikit kalasai, kalau nong kabalai, kedekat kabakan rio. Ngan puli kini kekentian ki ongkum ni tungin ya puli lang ini syakskon ke ongkum ni. Ai baka ketien ukres kan syongker hai hapo jupi. Haka jing start baro. Daka bayi kai bad daka bas neng paralog. Haki sam haki jing ruai. Haka jing kenut ke baka zaman sia. Daka barwai daka jing ai. Haka donut jongpi syau belai. Ngan syim tengi dekat ki kentien ki badan syakamat ki bong. Ai baka ketien ukres. Kan syongker hai hapok jengpi haka jeng start baro kini kalau ngabentah kamangkwa banyak sambat pi kini kecanmin inam la ban lakir balai apostol Paul thoi kini kiti nginya pai syakini kasiti kendiat anam nun syem shibo ni kini kebentah ya kini kasiti jung Kolosai
itip bala tho do apostol Paul hakapor baudan haying bendi ying bendi utho shkiriu khoj ki parabi hakala sai kata kar ong ka tin ka jong blai kai ga ba mut balai la tho igani ke benta dei kani ka kala sai kisnong kala sai kam ka balang kala sai kam dei ka bala seng do Paul dei bala thong do Paul musim thong Paul kani Nri bala thong ini ka kala sai ka balang kala sai dei u Epaphras evangelist bala part of stol bantri ingin kam beradian ong commentary kasi kala sai ka ong baudi pastor batri ne kam kai ka bala pelong yu ban tho ye ka ni ka kala sai ye ka ni ka khat ye ka ni ka kala sai kalong kom ni ki parabi bat ki param se ki badan ne khleman hakapor ka bau Epaphras wanra ye ka jing ai khu blame ikinong kala sai show apostol Paul don ha Philippi of don ha po ying bendi bat ka baar pat Epaphras uli ai ke report ye ka jing roi jong ka kam ke jing tre kam bat ka jing roi jong ki berapa ngai ki ba padiang yu Jesus Christ kala sai haying bendi bat ka balai pat kalong no Epaphras uyok sngaus ka wei pat ka bo report kata ka bo uyok kalong baki don kinong hikai ke ba interpret bakala ke ba hikai bakala ika ketin ke jong blai hat ke par tangkum kanuksa kita ke diki SNS kini ki SNS ke diki por ki hikai ki long kenja jiu ki hikai bakala keyboard iki hikai ke jong Moses tang baki pentam interpret bakala ki pentam kawin ki jikai ka basniu ba ka bikai ka long bala yalam bakala ki por ka long ki ong kum ni ki ong ba ublei shimla thawe ka prathai lada dei ublei ba thawe ka prathai kam dei bandon ki jing sniu kat ni kata ka ki jikai ka ba ki pen bakala ki por Apostol Paul ko musyakri jong blai wala umdei baseng ini ka balang ba thong ini ka balang ulabat si por Epaphras ba umpat lej upha le mau Titikas ba Onesimus ban lej rano wut i ke jing ai men siem ne ke jing kai ki da ka ba udan ni ka men siem ba kini ki parabi apok kala sai ki dei banom ken ria ke jing chuki kumta udan ka men siem ban ai men siem ki kalong ban power word ye ke city ke badai man pai ki baki day ban yang scam ban bat scam halor ka nongrem jong ka ktien ka jong blai kata ka dei ka ba apostol Paul don chiket kli kala sai sngongo sibon wi kawai ka ba apostol Paul usiap tiang hadu kata-kata iki para bengit wat lagi long ke ba scam ba kala sai ki por ki ini ki kai ba pakala ki ba bon ba ngam la man kedaulut hang ni ki don ki kai ba pakala ti par kwa bakin bat in yeng ka nongrem ki yeng scam bakin nom pen ki ki jingmot je berkat joki ka ketin ke jong lai kumta ba ka jing kini ban lech ka thong joki parabi ja kala sai kwa bakin ya cha perang bakin nom syak kini no ye ka thong ka baki ki dan dei ka dau ong kum no dei tang kawai ka badan kam ki kalong baki nong kala sai ki don kam kalong ai baka ktien ukres kan syong kerhai do apa jompi ha ke jing start baro kata ka de ke jing ong ke jong apostol Paul bau tho sikinong kala sai phila ban kelingan ka pornong ke i ke jing mot syong kerhai kana mata chuk ting ke jong lek syong kerhai Songkarai ka bamut baka ktien ka jong blai bakan nom long nong wesu kam de ban long nong wesu nrei ka de ban long trai haka do no jogi ka jing em ka jogi kam de ban long no we na ka borom nga kran ka por ka bas ngausi ka juk ka jing em jogi na do gerpe ka stan le si marwei la marwei hakini kisngi ka bangi em Nilayok sibon
ka ketin ka jong boleh don ro ka Bible Society ka jusam eiru ki school ki bobon ketin ka jong boleh lesi don na pling jongi ki bala yanang start ki ngi don ki version ki pair hayeng sam jongi ki kot ba ngina don shibon kerhai ki kot ba hayeng sam jongi Mereka bersengusi kat nungut tentang jogi. Baka ketien ke jong belipat kan syong kerahai hakat donut ke jong baka jopi. Tungin ya bu cingkeli. Ila dia simat. Hatu kalau syong kerahai ni em ke ketien ke jong belai hakat jing em jong pi simat. Hatu ke syong kerahai ni em ke ketien ke jong belai. Hapi ki kimi ki pa. Happy ki khôn cho ki mi pa ka shong gar hai nem ka tin ka jong blei ka ni ka sngi ki juk ka bangi em ka bangi dei banya chaprang ha ka jing em ka jong kat no na pading jingi ki ba pelong ya ka tin ka jong blei ka ban shong gar hai ka donut jong a jong pi bakan shong sa junom shong do dapura paho bahai krai Hatu ka ketin ke jong boleh ka sensyar na em ka donut jong a jong pi ka syong ka ai na em ka hai na em hapo jong a bat jong pi kita kalau ka jikeli ling baju ka klemat ka bantang so ka men sibon bala polis sedang mantan kapan kan mau yangi ba ka don ka wi ka long ying jong ka uniki ba ka lois baru timothy ka de ka long ying ka balamat ya jing sneng ki ji kai ki bajanai na ka ketin ke jong blai na dok dang ret bat ka lami ki samla ku muthi dei ki yeng ka babat ya ka nong rem ka ketin ke jong blai ka ba shong grai tonut ka men siem ke jong ki baro ni em ka juk bangin sya interpret bakalai ka kot baru kini kisgi ko kisamla kat syabapai ngin mat ya bakum kata syarum mat syaneng yo sngo dei tanga kolasai ketiki por ki SNS tiki por henry wat ka juk ka jungiru dan sibon iba interpret ke kai bakla ya ka ketien ka bakhoi ka jong tura jungi Yesus Kristus. Bon na padang jungi ki basya elam makano. Ha ki jikai ki bomdai ki jikai ki bajanai ke jong Kristus. Nam tip ka distrik Galongkumno. Redan na padang jungi deka baboram i babon ki nikski. Ki sya elam bakla. Ha ki babon ki liang. Kay ka bang amot wanra na kapor ngam ka pan slam ka kapor juga ngam slam kay bang ka anra namar kata ladangi kwa baka ketin ladaka ketin ka jong blai ka syong kerhai haka donut jong ajong pi ka ketin ka jong blai ka long pura pahu pahai ka syong do ka donut haka jing em ka jong pi samla ken mau lada ka ketin ka jong balai ka trei ka jing em ka jong ajak pi ka trei pala ka jing dom ka nom syangsa ka bakum kata kamera namar haba ka don ka ketin ka jong balai ka onlong ka syarak ka jing syai haba don ka ketin jong balai ka be lut baro iki jing dom ki badanang ta ladangi ki khon kristan kan gal imlang salang ka akini ki sngi ka bagini bani hai ladaga ketin ka jong belai shisha ka syong kerhai ngi kan ka perthai ka bangi im ka bangi ya ngi yang kan nom long kum ni ka makalang henry ka basngosi ka long ki kam ba ka jing im ka jungi ki imlang salang ka jungi ki ketin ki thale ki jingmot ki ju prakhat ki pau teng kreng Pau tu keren, baka ketin ke jong belai, kam simdan ke jem jongi. Lada dei baka don ke ketin ke jong belai,
ke jingdom ki ktien ke bangi keren ki jingmot ki jebar khat ke bangi ngidan ki bangi le ki dei ki ban pa bagi long ki basyai kabar lada ka ktien ke jong blei kan syong karhai ka donot jonga jong pi syong karhai ajong ajong pi ngin yo i ala de ngin yo i ala de kom mangingilong namar ka ktien ka jong blei kadai ka syarak o kadai ka yit khami ka bapan i yangi kom mangi ngingilong ki samla ngi tip ya kata baro ngi tip syuaban wan se jeseng lene kanu ka benta kadai ka jongi ngi ju pech yit khami hatu ngi bej nem mutai ngi bej nem ka kot ngi bej nem ki jan ki nep ka bengi phong ka long kumno sat usnyu yo ta phuyong kumno kata kadai ka bai ka ktien ka jong blei la ka syong karhai ngi nyo i la de kum mangi ngilong ki bre ka baju yai puli ka ktien ka jong blei kat padang puli nginang klet ban yu i ki we nginang yu i pen man ya la de ye ki jing tlat ki jing duna ka bangi ngi im dia kata aku ki samla ki badan ne ki para bi ngidon ki long kemi ki long pa paro ladangi nang yai puli ka ktien joblei ka ni syongkar hai ka jing em ka jang jang pi totip kana penjanai ngi ka por lada ka ktien ka joblei ka don ka syongkar hai ngi ka jusneng ngi man ka por ya ka kor ka borom ktien ka thliej kar komiat kar komyeng kar kom em maka em lang ka salang ka sneng ngi kai ngi lada ka syongkar hai ka donut jong pi kani ka ktien ka bala persat mensiam da ublehi kan penjanai ka jing em ka jogi ka baman la ka sungi ka khado lada ka ktien ka jong blei ka syongkar hai ka jing ka jogi totip bangin sayat ya ka lenti ka badai ni ong ktien noi ka raj trak ka jong blei ka dei ka map kan ka juk ka jungi bangi pej gagal semua road maps ki ong la de pilih chabar le sini stai ru da phim lap lenti nge pej chanu ka dei ban ni alam ka lenti ka bedi ban ya kat no tam le la da mangi ki khon samla ni e ya ka de ka ktien ka jong blei ka jim choki ni e ya ka la da mangi ki parabi ka ktien ka jong blei ka syongkar hai yang ai pi totip ka de ka map yang ai pi chanu mangi de ban ya chanu mangi de ban lek ka lenti ka bangi de ban ya ni e ma ka de ka juk ka bangi la ban ong siu spai ka por nambar kini ki sngi ki basniu hang ne ka bamut poneras ka bala da pot im lang salang ka ei ka bangi de ban ya lenti ni don kam kan nong rem ka ktien ka jong blei ai ba ka ktien ka jong blei kan syongkar hai ka don jong pakan ya lam ngi sekal ti ka badai bangin nom baklal ti no na ka pertai mami ki khon samla bangin nom or ngi nom ha pa ka ti jong ka pop ka pertai snio ai ba ka ktien blei kan syongkar hai ka donot ka ching em ka jo pi ladangi telot ban puli ktien joblei sedang no dei tang ka ktien ka joblei ka jing bam ka bakan jaman sia kan pensang ngan perang ba ya ka jing lo mesim ka jongi ka maman la ka sungi sngosi kini ki sngi ka jongi kat nongut ki long yeng ki long sam jongi kini ki sngi ki balong kum ga meri ka yeng juga meri martha kat nongut baka meri pitip ka ktien ka jongi ka ujisu hoj sim ong ingi bangin om trei ngi ki kam ki jongi inom yele kan ni inom ye puli kum ta inom yele kum ta sim ong ta jisu ong e kamartha
Halapan ku slide than iki klem ong na kumui pat lapan ku slide than iki Henry ke Mary ka la jit ka benta ka badon kam syong iki kejat ke jong Jisu ka ngap buat ka syak skor ke bau Jisu hikai iki jing sya na ka ktien ke jong belai sngosi iki ni kisngi Ngilam rong ngau diau gini kisni. Bakat nong nang pleng jugi ki para bi. Kom ki khon ki ba ki jong Jesus Christ. Ki bala sius pa da dor bak snam Christ. Ki bala sius pa da Christ. Yongi pelang secondary ya kaktien ke jong boleh. Yo boleh. Ringi pelang primary ya ki jong ka prate. Ai ba kan nom long kom ta. Ai bagak tienu kres kan songgar hainin kongangi kata kare primary ke jogi reki long secondary ngalong ye pingin nombeng ngidon ke jok ke bangyap nya be ke jing start ngem ye trei ki kam ya bele ki babon ki kam ring khot ye khot ni nom ku slide than ne ki ke rei tungin jiet ye ka bentak ka barang kame Ai bagak tienu kres kan syongkerai ke jengem ke jogi ubelain kerku ni rap ai borengi mangangej baka district kan ke pentor ke si union ki kon samla ki kon juga balang baro ngin mi nang ni sak nang ni ngin mi nang ni ga yeng ba kan tang ka joplay da ka bayai duai hala kasngi ong trai ai bagak tienu jome kan syongkerai hapo dono jonga kenang bagin donnya kata ke jing start ke jong blai ke jing start ke jong blai pengila man bisyar thu kanu ke badai bat kanu ke bom dai dai tangka ketin ke jong blai ki pragi ke balong ke nongrim yang halak sungi juga jengem ke jeng juga pertai ke laban leino siar ke pagi leino mereka ketin ke jong belai kan nongrim ke basukam kan nom lej no satia da lele ruam kumala ruai ke samla kumbalak lihat hul paham Jesus Christ kitaru kei ke bola pendap bar kei ke badang dia bar ka un sa pendap bola kular un sa pendap dei tangkan ni ketin jong belai ke balong kan nongrim yang ki pengai ku belai nam ta ka borong ka chungo amen Dehani kapor kadon kui ke kam ya keba ka pentum kra district union kadon ban pendap kata bang juai award igi kena ke pas bah ke Kelantan ki badan hapo ka district pentum kra bat ka ta kalong ka excellent award de hani kapor nga subhaban khot i general secretary i subhaban pisngo ke kerteng jungi bat ha ju kapor nga subhaban khot ro i tumsan Diki kerjaan di belum itu mesandang ba jang balang presiden lum siap insabah ban ai yang dikawon kumbala pensol ling bajungi presiden nakisnem nakaliang ka pentor mkra district union ka ai ketika excellence award ti hakani ka snem ka bementa dan iway I kon samla naka senior society golflek but kerteng ke jong I kelong I Darren O'Neill Khatpuri ibala yo ya ka ibala day hok ban yo ya ka award ang bajong news snem I Darren O'Neill Khatpuri I pass ya ka exam class 10 kumta nakaliang ka pentor mkra district union kum ka dak ka puram ngin ai ka award I Darren Khatpuri I pass ia class 10 nak limba jongka Indian Certificate Schools of Education dengan kerpat nakaliang jongka union ya ki bahayang bahasam ke jongki baik inwan skmat kenang pangin yo ikapan ai ka award
Plisbon I temsan di keksandi. Ayah ni ka award la sim di kepa jungi mal sotho berikon jungi imdan hang ni hang nong ba slong. Tiene pon ngi senyo ki permana ningkong na union. Hadir nak balang berladaran nak senyo society lum siap. Kini kidong ke jing permana ka bede ba ka jeseng ka basibet ka jeseng ka bakado jong ka union. Hak ka jeseng ka zang na ka pon re buje. But na don re buje ngi yo ka jing roi per ham sim ha ka jing yalam jong ka senior society pentom kra. Organist ilong Miss Yaiman Bhajarwa nang ilam jing roi ilong Mr. Lol Mangara Rumpei. Chairman ilong Mr. President. Ultimate Mr. President. Police dang patwai ilong Miss Chimti Honyau Pnyau in yo ka jing roi kerpang naka senior society golfling or senior society pentom kra but in yo bandum ikaching aingo kadika jeseng in yo address number 2 ka baong ka basngo but ka bale ka krienu play ka penskam ya ka nongrem but pisong nongrem la ka gospel Matthias klnog benyod khot ka paat pusaw but inong krani kadika address in long Reverend RS Lamare. Ka jeseng pai ba jong ka pentorum kra district C union ka ba khatsaw ka long ha ka senior Christian Endeavor Society pentorum kra hakitarek khatsaw khalai du khatsaw January araja apusaw ka theme jong news nam ka long to kheja na ka bayo thia kinong ket kam jong ka pentorum kra district C union na ka benta ka term araja apusaw hadu araja apun reu kinong kumni President Reverend E.B. Yauem, Vice President Reverend P. Maulong, General Secretary in long Mr. Shering Starfield Thapa, Assistant General Secretary Mr. W.S.L. Nonglight, Finance Secretary Mrs. Philadelphia Majau, Treasurer Ms. Mercy Maulong, but Statistician Mr. Sanjay Star Nongkandri. Ki youth participant Shaka Jeseng Pajba Jongka Pentorum Kra District, Kinlong Kumni Rom, Mr. Pinskambor Langkaluki, Mrs. R.B. Nongsiek, Mrs. A.J. Lanong, Mrs. A. Solia, Mr. Casterfield Kriam, Ms. Grace Fulrumnong, Mr. W.S.L. Nonglight, Ms. Mayfi Larissa Nongrom, Mr. Brightsa Wanswet, but Ms. Pardonable Maulong. Ka KGCE Convention, ka Khasi Jaintia Christian Endeavor Union Convention, ka Bandrupu Sao, kan long ha ka CE Society Balang Presbyterian Maupru Mautha Nong Tulo District CE Union. Ke tarik kan dei naduk ka lai tarik haduk san tarik February arza pulai. Ka team kan long tulong shlor WhatsApp tiang. Kinong kran ha ka je seng bashpau je. Kin long Reverend DS Leng Dok Nong Light. Ha ka je seng ka bashibje. Kin long Reverend CS Suchang. But ha ka po je seng ka bandrush tang. Hakabide baka address number 2. Ublay shimla ai kamen siem ka jing septieng Timothy iwenyo inong kren inong Reverend Lindan siem. Ka jeseng pajba ka ba South Punreo jong ka jeseng samla CE Union Shillong Rilom Presbytery. Kanlong hakitarek khatway hadu khat artrek February arja pulai. Ka team kajing dap yang hautrai. Kinong kren ha kajeseng bishpau bisteng kinlong Reverend McDonald Punro ha kajeseng bishibisteng kinlong Reverend DS Mukti bat ha kajeseng miet kepada ke subject tu besar yang kat ban biang nak proverb lai pau pra hadu saw kinlong nong kren Reverend P Pathau. Kenipat kedai ka program hakabedi bat ka jeseng samla KJP sinat sepngi ka jaka kan long hakabalang Presbyterian nong klau Presbytery hakitarik arpusaw hadu apun rotrek February arja pulai ka team ka long tupen scam lakisnar Isaiah san pusaw khot ka paar kinong kren
haka jeseng ke bashipau steng nongkren ilong Reverend SL Warjri haka jeseng ke bashipje ilong Reverend TW Jones Thapa but haka jeseng ke bandri buje ke subject ki samla ki baris kem ya ke jengai nongkren ilong Reverend WC Kongwer kini kilong kijing pribana nakaliangka Tom Kra District C Union Ki jing penbana nakaliang jong kabalang. Hagani kamit balang kata khatway terek inyo sngoy ko subject. Ujisu udway hakapor men step la pensyong nong rem naga gospel jong Marcos kalanang waningkong kadukhat ko lai pusan la penkha naga team ka jing duway ujisu Chris. Ban pulis dang badway ilawi master haba dondor Gideon Marwen inongkran ilong master ke lengdo ka Bible study jong ka balang kalong kumba julong haka sitho dieng hangni hayeng mani hakapor nyu buje hagani ka sis jan kata khatsa war khatsan taring nginom don jeseng haka balang nama ka don ka jeseng paiba jong ka penthom kra district ka program langkot kalong kumni haka khatsau tarik kasi jan haka por shipho buje step hadu shipho steng step kadai ka registration haka por shipho steng step ka jalang perkhat kam haka por san baje janmiet kandan ka jaseng pajba mat inongkren ilong iteman masan si melem ngam haka khatsan tarik ka sni utrai haka por prabaje step ka sakramen ka jing khawai utrai haka por shipho steng step ka jaseng pajba inongkren ilong Reverend NPS Maulong pat haga jaseng ka ba shibje steng inongkren ilong Reverend MBS Basan bat haga jaseng ka ba minmit nrewje kandon ka jingkren ya ka subject ka ba ong ka jing i ki ba bun kan man krian la pensyong no rem naga gospel jong Matthias kalana ka arsa ka khat ka ba khat ar ba inongkren ya ka ni ka subject ilong Reverend ES Pongro. Hawai day bagani ka jaseng pajba mat kumju ka jalang perkhat kam la karpat ya ki dekhot la karpat ya ki dilkis ya ki ba ka balang kala jit pa fin sungo bha ban ya poi ha ka ni ka sajan ha ka por shipho buje. Tingin yo jaseng pat hadu ka ni ka sniu try ban wan kata ka arfu ar taring pa inongkran ha ka jaseng ka shibje ilong Reverend P Maulong. Hadim lawai kani jaseng la karpat ya ka standing choir jangka penthong kra district CE Union songwa ban syong ha ka jaka ka baphisyong na ka benta ki para bangai pat ki bawan na ka balang penthom kra pat balang gorfling baphin songwa ban ya rungbiang se ki yeng jang ki para bangai jongi hangni halum siam na ka liang ka balang ngila pen khre ka bam na ka benta jongphi te songwa ban ya rung sekini ki yang ki para bangai hang ni ha ka balang lom siam ki dong kilong ki bakham paji ki don sethi salang karding wingi ki don satai se sanmari hang ni ha preng sinong ru te kumta so banya rung lang sekini ki yang jong ki para bangai Tukum tu ngilo yosngo ke jumpa mana nak union. Hai kaji seng pajba ke basa fundrio jong kaji seng samla si union jong silong rilum plustri kan long ka senior society penterum kra. Bat kumju kaji seng pajba ke khat saw jong penterum kra district kan long ka balang golflings. Tinggal pois ke benta ban penwai no kaji sekri jengi yu blai henika janmir ngi penpau je sungo yu blai pa udor kan lembat ngi lemag jing sakri baro ki bengelayo kumjo ya khabar ka ba ngili osngor ba i pastor ya ka ba penkan ma nda jingi ku bengamet ba ketien ka jung blai kalong rem
hakajing ya lenti jongi hakan ikslakando ubleun kurkoi fi pastor man khubor ya ka fil ay prijungi ngit kalalong sya ka jingkurku magajing mentoy ka bakram ta jingi baro ki basngap basya skor lamar khubor hakan ka janmir kumjo hakiyeng kisam jik promget ya bakabalang lapan bait lang bak live telecast barngangit kalalong ka jingkurku ta jungki lang kumjo ubleun kurku fi pastor badikeng kisam ka jongfi nang kurku fi hakajing ko jingkia nang kurkuru hakam jong kajik sakri ublay nisutho ki kam ki babon ki bapidiban ped kam tam ki balang ki babon ki bapidiban sumar ublay nang kersan nang aibor fi bapilang la bat penyat syafrang ya ka kam ka jungo lamba kisngi bat ki por ki badangwan ngi penpau ka jisungo ben ai khublay ro ya kini simenta baro ngado i organis ina ilam jirwai i bapule yak tien jong play ujing dwai bapan kentang jaingo bat kumjo ka khubor ka bangli osnyo lama ka janmiat ngini penwai no yak sakri ka jing play dam ngir wai lang ka jing dwai nambar ka ban ndrus pa life away sipai ukres ka kam menta kadawa utra yingi boro bantre ulapa kapalang bantai kerteng jungu banpla haperthai bodom dap jing thala dongin persang yaki kam ki bakrao na kamantau play tok melenti yaki kular ki bakrao na uhi kajingwa ki bas ndrus pa alfwe bor likely kit khot ka khoras bad hadien belakot kan kajingwa ka sebab khot I reverend pimolong ibrang iposta in charge jong kapalang president lem siap in supply inang ni dagi jigit khobat panwai Sipai ugres kamen daga tawa Utrayani baro bantreu lapa Kabalang bante keteng jongku banpla Habertei badom dap jeng thala Dongin persang Yaki kam ki bakrau naga ben Tau play Tok bilen Di Yaki kular ki bakrau na uhi Sipai ugres ka gospel kilay en benar Syaki jat ben berban napop yen ai no Jing sukan ai ha bertei dam jing kelang Dai dan puji su jing ken yo Dongin persang Yaki kam ki bakrau naga ben Tau blay Tok bilen Di Yaki kular ki bakrau na uhi Namar ugres pat kapalang yeng enta Kat pepur kadang don wat ayen udeng Tungin ino ka bertei dap jing skau ha Kijing e baro utrayon wen
kam ki bakraw nagaten taulay okbi enti yaki kular ki bakraw na uhi. Tangan ya wai. Ngai ngo yame ublei bu kpa chingi bah neng lemba jang neng phai jang ni kasngi ka bakum ka panthor kra district union ngilyo on pendap yagi ni ki banta baro jang jing sakri bat ngi ngech kham makin long ki jing ubi ki ba me man shem sngo ha ka kan rat lemba jang neng por bat utrai un khmi thu hap deng jonga bat jong me ha bang yem dan mark mat par lok shu hi rengkat bat ka jing ba ka jang ublei kpa ka jing ai ka jang jesus christ ba utrai lam ka jing sel ka jang mutsi ma khod ini kijingkat kujong kilai hawe kilorkat balaka penton kra district union lamru bat ki unit barok ki ban hapo jong ka union lamru balaka balang ga jong me bat ki rungat hakan ka ri bat hakaleng satlak jong ka porthai menta bat shadu ki bam jukun amen